Dang ki khindiat sngi ki baladep nakaliang Shillong Mil lawan ra eka kubor halori wei hybrid ibala itu kerteng kum ihan na warjri khat arsnam karta ibo shong basa hamal ki nong shiliang ibadon ya kasap bantem ya kijingtem ba pair but ibala poi hakatup top 5 hakalempong shishred competition kabala penlong da ka GRX kalong ka kubor ka basngong tenat banyo sngo bahadin ka jingdap banyo kibut nolor ke jing bisar benia jongki nong bisar ya korkom tem ke jongki baysim menta ha katai ke lempong ha ka arpun rio torik lalang kot arjar pun rio ki nong pinyai ki lapen bra ini hybrid layo ban khori ka kerdan ka baar na pedeng ki sangut ki balapoi ha ka thup top 5. We have probably our youngest or maybe one of our youngest contestants. We have Hannah Wadri, who's done a fantastic job. She looks so young. I'm not sure about her age, but I think she's quite young. And she plays like she's been doing it for years. Great feel, great touch, great sound, great flow, everything. So great to see. I mean, in a few years, she's going to be an absolute monster. Congratulations, Hannah. Second position, Hannah. Oh my Lord. She just blew the competition away with the voting. Okay, so a lot of fans, a lot of well-wishers. So I mean, I wish this girl a really bright future. I'm sure she's going to get a lot of offers for, playing on people's albums, and maybe my label, SSJ Productions, might even offer an album. Who knows? We'll see how it goes. Hakawai ke liang habayo banikran badi hybrid Hana ilaong bai klamut dorban poi shadu kani ka thong hakabai lapan pau ke jingmen jung i banyo ya kani ka kerdan ilaong ba wat lai lahab ban ma chibon ki jing e na mari dei barit du na ki bai simenta hakatai kelempong na pedeng ki wei pat hanrei klampendu mensiam ye i bangan pai hane kerdan taga semua komen bhama nga kami expect ila dia bangan pai hapo ka top ka second position ta bangala don hi kata ka jing smo bangan pai ka top 5 hoy ngamat ki jing e ma ki babon de ngadi ibarat do na po competition de do ki long shimbetaru ki kam he banyangamo de ki la kam long experience ki bakala kam Kila kam yo exposure phamo te ya ka jing vote kumjo namar babun ki pai ba ki ko ban vote yanga tang ba kim la ra namar ka jing jar ban fill ya ka form ban yo OTP ban isa phone number ru te ya ki bamla ban vote nga ai khu play ru ya ka jing krishan yo fi nalor katai la ongru hadien ke jingyo jengi ya ka kerdan ka baar na kaliang ki bapnya ya ka tai kelempong kilapen kre ya ka kontrak na ka benta jengi bat pentip ba inang ya peteng bane simenta hakiwi pat kelempong deng ila ya kren ba ki take organizers te ki owner ba kin sa ai contract yang aru te menta tengan dang upshare ka price ka bangan sayo ama te tak tahi ngajio ka gitar ka gig bag te ki pedals ki babon but shibon show ki gift ru dang yo lat biang te sa shisin ngan ya le show ha ki wiki competition ru bangan yo ban ainam ya ka jela jungi ya ka ri india ru barakawai tening kong ngako aingo ayo blay namar ba ula don dikat banga but uya ula ya lam linti nga bangan poisha kaneka thongmo jonga te nga ai khu blay ru yaki organizers ma ginong pinya jogan dengan competition ugi target gian ba ugi X but kinong sponsor yaki tenga ai khublei ru yaka music school jonga ikinong hikai imes ba isa kibala encourage nga bangan shim bentah kan dengan competition tenga ai khublei ru yaki media ki HYC ka KSU ru kibala pensapria yang kan video jonga bangan yo vote na kipat ba tenga ai khublei ya ki padba baro ki banga itho ki bangam itho ki bajan ki bajangai ma bakila kershan nga bakila vote hakaba khatdo bat ka bakongsan ngaka ai khublei ime ipa ya ki bahayang bahasan ki ba kham shajangai bat ki bahajan ru ya bat ya ki paramajan ru bat ki padba baro ki bala kershan nga khublei shibon Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.